Haka jela ka bagi Paidbah ki kentho ya ki brio ki badai na ki sengsan perthai ki bakentup ya ki MLA berim bat ki kertong ki bala ram election halor ka jing pen serwaka ya ka pisa Paidbah na ka jing pediang ka jongki ya ki kam beper na du ka jinglong advisor co-chairman vice chairman bat ki wei Henry dang don pat unong mi khmat Paidbah ubala sha Jied hau Paidbah ban pen I dak wei ka nuksa kani ka khubor halor ka jing don unong mi khmat kadai ka biar dai baru MP ka lok sabha ubala sha Jied haki Paidbah ban let mi khmat sa parliament na Shillong constituency u Dr. Ricky AJ Singkon ubana ka seng voice of the people party bat ya kani la sakhi lingba ka jing wan shimanta jong u kum kong san haka program ka khasi author society ka barakhi ya ka sngi ka tho ka pule lane ka literary day haka sngi dap 100% nam ka jing shakri jongka haka jia lang ka bala long hapo ka hall jong ka Sankar Dev College Shillong ya ka bala la ban yoi bon wan da ka Scooty bat ru khlam u PSO ne u bre u ban ai Jingïada yakita ki VIP haka jio I ya kane na kalyang Shillong Mail ula yo ya ka lat ban ya kendo yo MP ka VPP bat ban bu ka jing kali halor kane bat haba jubab ula ong makadai ka rukam ka ba UM bat ka bala dan haswab un long kum MP baka jingwan jo u da ka Scooty nek arshaka ka dei ban ya be e ka por khamtam Shillong ka bajur bha ka jing dheng kali bat ban ampun thot ya ki wei ngaji ong mo se ka jinglong MP ka jonga kanong takbo ba sansnem ne tip ka perthai ka bam don ka badap de jing bom tikna te ngakwa hi ba kombang along naduk man shwahi baka pensok ya kalik kawan ka jonga te nata ka daw ngai beteng bangan im ka jing im ka bakumta klem ka jing penthut ya no ru bat ka ban Ïarap ru enga amar ngam tip mo kat no ka jinglong MP ka jonga te la shai danga ngam long shu te la danga antai te gi sansnem ngan le no ke ke compare te ngam ha jing sotu janga hi ngam smulong ka badai te ngan yai betang hi ka jing im kum tu ka banga julong ko we hi ka san hi amar ba ha ka kum kani ka khamtam sar Shillong ka bashu dap tang gatheng kali kat shabale te khana bangan poi ha ka por ka biang shiki jaka ba palong gi jing elang ani abang alik chikin ulu meeting nomor kapor hi kalong ka bakodor aju kren bunsin Donkam bangin siu spa kapor ladu enrai kiwi ngila abanang yo kapor ladu kunta kapersang kapala hi bangan poi kapor ban bat kapor khna bakanam kta ya baron habakali hatu Donkam yaw tau personal security guard kaba katanat pulit ka penbiang ya kita ki VIP kumbala paw hakini ki sngi na jingkan tho jau noi lam ka liang persha ka yang darbar thawan ka jela u Dr. Mukul sangma na ka liang Dr. Ricky AJ Singkon ulo angru baka jing bambu PSO ka dei namar bu Donkam yaki batru ban pen sngo baya u la Jied da ki Paidbah bat Donkam ban sep tieng ka we hi ngam Donkam te pat haba Paidbah himo ngalong sakri jong Paidbah te yano ngan shap teng itai ladangi shim ya ta jing don kam yo PSO na gabanta panyada ya ka yo don ka jingma ya ka jingim ka jonga hanga hi te ngam don kum kata lada kita ki bakershan nga kilong ka jingma nga te ngam don hok ban phi ban long tau ma utau sakri jong ki Haba thin Paidbah ki kishap ka sharp plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balei hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya